Hapden ka jing yapani jongi pajba ya ka jingkersan jongki ya ki kertong ya khon election jongki ka balong nagi constituency baper bat nagi sengsan pertai baper shipongut ki kertong ya khon election MLA nagi constituency baper ki lawan ban pendap ya ka jing tap kerteng jongki hakmat ki returning officer jongkari Bhoi district. Kita ki kertong ye khon election MLA ki kentup ye ki sangut ki kertong na seng United Democratic Party ki bakentup ye ba Meral Bons im ubreu MLA kanong po kumu kertong nanong po constituency uba abad hok nong mali na jirang constituency uba Sunshine Makri nom sning baruba baya hunlang makdo nama hoti nang ta laingut ki kertong geseng BJP ki bakentup ye ba Shan Bor Ramde nom Roy u Dr. Everest Mersing nama hoti baruba durut majau nom sning. Nanta ki wepat ki kertong ki bani khon ha kana ki election MLA Arajar Arpulai ki kentup mi kong Evelyn Kharbani na seng HS PDP na mahati uba baya tilang lapang kertong ka seng PDF na umroy baruba Osbet Birenja kumu kertong Shimet ubani khon na ka mahati constituency ngam idon ji khon ne ka jingile mentang i mengile meroi pai ba jong ka jerang constituency uladon kam ya MLA bala ban sim garai ngilaya sansnem da kita ki joint venture MLA la banong te kimla umla ban sim ka barai betikna habide ba ka jingnon kam ka jong pai ba bat kita kisin ba pau menta ngilayo ka support ko biang na baro kinong snong jong ka jerang constituency kinong kursian kita jonga kinang ne adu menta kimat bekongsan ka jerang constituency ka de ka rep karyang benengkong kabaar ka de ba habide ka border bat ka asam ka bengi hap matun bai haturkom kaba kinong sok sinong kinihun lam kumbang ilayo ban Syakri hai kini san snem ki belalej ka jing thu kolong ban kentiu ya kanong po kononsi ya ka Bhoi district ki barok kawi ha ka bangin tristom kadwala bat ingin scam bada ka jing yalam ka jong boleh try kenran bat ki pajba jong kanong po kononsi ngin sa poi hau thong jong jing job bandang Syakri khamba aki por ke banwan jing kun election we le ngilong confident bai ban job jadi ngi bangi sania haki pajba jong nong po konsi man penchong nong rim haki kam ki banga kum Syakri berit la persang ban tre haki di san stem dona ki bale omtang ya nong po konsi ya gri Bhoi barok kawi bat ka jela bat ngi scam bagi pajba ki bodon burom jong ka nong po konsi kinsa ai ka jingkersan bangi la ban poi sau thong jong ka jingjok ki kamni ka bathmai bag UDP kampat jujob nanong po konstitusi agi por ke bala dep ru kila jujob ke MDC election la jujob ding soburom hagi por ke bala dep i mahe Dr. Didi Lepang ude MLA bola job pratli ke election bat sau pus nem genti ila Syakri bat gajing Syakri gajung i kum ubriu na khamban ya kani gajing Syakri i kum ubriu ki pajba ki penjob na kapor sakapor ta kani ke kenti ru ngilong confident bat ngi shania ya ki pajba jong nong po konsi bagi kam gi bangla persang ban tre ban Syakri ingit scam bagi pajba ki nom ino bat ngi kerpat hiru balong ba jong gani kapor segi pajba jong nong po konsi ban ailat biang sacisin bangin yo ban Syakri khamban bagi don gi kam ki bangla la ban pendep bat gidang don subun gi bagi empat la san snem gi kapor ka balengkot tenre ingit scam bagi ni kapor ke banwan ngin la ban Syakri khamba nakalian juga ya long successful ngila yo ban file ka nomination ka jungi ban nakalian juga ya kumu candidate juga parti UDP na po umsing kursi ngadon kata ka jing angdut warwara ya ka jingala apa ko umsing kursi bade ba koroi ka par khamtam iki agricultural sector educational sector sports and youth sector nang ta bade kum ka tourism sector but kiwi berhaju ka por ban warra ya ka sustainable development apa ka umsting kursi buruk kawai nakalian juga hi kumu kortong jong parti UDP umsting kursi ngi ba kalau 4% ngidon jikerman bugin poisya ka jingjok jonga hi nga squad pensai pi ba ani parti bangi ngijit ro kadi ba kamon jing pai ba but nakalian juga ba de syakwi ko konstitusi lan ka syakwi district amdang e ban komen halor ta bat nga ai ka jing tip sya ki pat ba nong kersan jong ka mahati constituency hi bro kawai banga ha kan kasngi ndru tarik ngala fa ya kan nomination bat nas chani scam ya ki pat ba nong thabut jong ka mahati constituency bakin ai ka jing kersan bangin poi show thong jong ka jing job bat ka jing job ka jonga kan de ka jing job jong ki pat ba nong song snong jong ka mahati constituency bat ka jing ele jonga ya election la arsin menta
ngai ba kidang don ki jingduna hapo ka constituency mau hati na kata kadau ngawan biang sa sin ban yakun ya kan election kum kariu kan thai ngai ba bun ba ki jingduna hapo ka constituency but ngakwa ru ban kan tiu no ya kini ki jingduna khamtam ya ka PHC kan tiu no sya ka CHC but namenta ki youth ru ba ka don ka jing thrang ya nga bangan wanra ya ka ITI hapo mawati ka institute namenta ki khun samla bakin yo kam yo jam ban kin yo ka jing training hantai bat namenta ka umbam umdi ka surok bat kumta teter ki jingduna hapo mawati ngawan namenta ki paj ba kop siliang sam siliang ki beduk ki besok bat ka jing kerpat ka jonga ya ki paj ba jong ka mawati bat ya ki nong kersan jong ka SSPDP hi bro kawai ka Meghalaya kat bang ibu ya ki kandidat ban pendiang banyele ke election namar kane ka parti ke jongi ke ka parti ka bala rimtam na baro ki parti bat ka bala penyo ru ya ka jela Meghalaya deng ba ka jing trai sitam jong mai hopping bat ki sipai om tang na po West Khasi Hill andrai wat na Ribhoi district Khasi Jantia Hill ru komjo bat ngakerpat dak jing snoret ya ki pat ba to se pen salem ya kane ka parti ke jongi kenang ki bar na po na kenang ba na po bar jong ka state ka jongi ru kintip ba kane ka parti ka bi ya ka jaj ban riu bat ya ka ri Khasi Jantia ka jongi i nga de try jong mo ti ko si la khai nga sno mo rong wa ha ba po ka mo ti ko si kumta o pe ko si la jong wa ba kentie ka konstitusi la jong nomor ba ina sadir bubun kiliang ina lor kata kan urip awan manile apa mau ti konstitusi kalau munta ka mau ti konstitusi gade koi ni konstitusi ka ba sadin tam ani pe ya hal sabdoro idon tang lai ligi PSC re ngira dai bandon ka CSC la kono no hom try pada mau di takdir hal yang sektor hal yang education ru as of now 4 don even one higher secondary school in Mahti Konstitusi wadon mentaru ke datang ke jong commission di home salai to ai sim badon mereka ya bopet pan hal yang communication nanti sengkian ru yang duna ki babon gitu Bukan surok jongi, di belajar tak pernah. Ada say we need a government policy on road sector, how to restructure for roads in future. Ada hal yang kita ngorep. Idan kap sibon ya iban dah yang kita ngorep norba. Kumba 70 to 80% kinong song jangan mau kita ngorep. Ang idan kami ban awlef lagi. Malah kinong rap hikeu mutu ekonomi jong jelah berapa jong state berapa Kane ke platform ka ba ngawan syakmat ngakwa ba ka ba mat ka ba nengkong kadai na kabenta jong ki unemployed youth. We need very skillful youth to be entrepreneurs. Te ka thong ka ba khmat ngan bu ya ki khun samla ki ba don ka thong leng ba jing nang jing start ki but ki skill development ba pair ki ba ki don ki ba ka sarkar jong Narendra Modi kala ai sha ki khun samla ki ba don kata jing thrang hukum ka Didi JKU kare ka way na ki platform haba baro ki jaj skill development training ki la ban ai na ka banta ki young entrepreneurs te ka tu kare ka way ka ba ki la ai tenang ta ki MSME schemes ki ba pair ki ba ki samla jungi ki bala nang ki bala start ki ba don ru ka thong ban yang la jong ki kijat ki ban phai si gine ki lat ki lenti ki ba ki ai ka mudra loan kadan haki lai benta ka ba kin ai na ka benta ki tu ki ba qualify te kata ka ga way ka bang kwa bat kumu samla na kene ka dong bat ka them Ribhoi PUE hi ba ngidon kam hi utrai muluk utrai jaka uban long utau u nong elam lenti para samla te kane ka kenti nga join khnang na kane ka party bang yo but India needs a very young and dynamic leadership, especially Mauhati constituency. Te lada kinong Mauhati kiyo kuma
uneu khuna samla but bun ki samla ki ba klem kam klem jam hakane ka dong ka than jungi ngathrai ublein persat mensim ha ki donut jungki ha ki jumut jung perkhat jungki namar ki yo I ya ki jing sa din jong ka dong ka than jungi ka ba ar pat ngakwa ka de na ka benta ka quality education ngalalong kumun nong hikai school kumbanga syai ong barbor a counselor an academician nangta kumu way botre hakikam social work ban upgrade na kabenta ka quality education hakne ka jela Meghalaya jungi Hariboy but ha Giant Hills ngatrang dik ban ngayo I ba ka quality education is a first priority kabangindon ka man upgrade kam tame ka educational policy kaba kumbau Narendra Modi ulawan ra ya ka National Education Policy 2020 kabangidon kam siya ban adopt hakane ka dong ka thanjungi knang ba ki skill ki bangidon we will go hand in hand with entrepreneurship and also with the skills that very much traditional ngidon kam ban carry on to move ahead play kabang akwa plat kade kene ba kumbang yo I kine ki khun samla ka dong ka thanjungi menta kilalong buat mapiru ki press ngayo I ba pidon kalat kalenti bapin kamai jakpo let's say when Modi speaks digital India it really happens digital transactions digital way of doing things in a flash of seconds it can reach miles and thousands of miles in the world kaneda ka revolution kabangidon kam in the minds of young people kabakilaban create jobs and opportunities kabasaw ngiyo I hapo mau hati constituency but hakadong ka thay ribhoy jungi ki jaka ban lek pekai lene jgo kai tourism nalalong kum u project facilitator jong ka not on map hapo Meghalaya ngakwa man ong ban pasyat baki kun samla ki bom yo kam yo jam habang iya hand in hand entrepreneurship nangta ka skill development ka bangidon nangta digital kadai ka platform leng ba social media kumbang ong bangin kamay jakpo but kam tame tourism you should use properly kay hak platform ka ba kerpang moyambe udon hamawati uto mau ngai ngut briu baki ong mo nangta kajaka ka ba don hak history manik raitong pe haba piyo I kum kine kijaka ngidon kam set up ki museum lane kijaka ban wan penlong ki kum kita ki kitem menlong kijaka jgo kai perthai ki badon hapo constituency jungi hapo asno Fi nado arajar khan reu ngalong unong ilam jeng seng norep. But habang ayat lenti ko mutaw nong ilam. Kijing ki ba hakmat nga syem hagabide unong rep. Kabamot light tili ki banta. Kawai kade bakim yo sambay hakapor kababiang. Kabaar kimyo ya kasbo kabalay kade kaum. Ansu yetu ipi ngiladap san post nem ya ka jengrekhi jong ke Meghalaya. Handrai ban thung ba arsen ngim phatla hadu kini singanta. Meghalaya is the heaviest rainfall in the world. Handrai ngim don kita ki dam ki ban yada ya ban bu ya ka ban bagi breu ha portlang kim ban yo ban thungjor. Kom katai ka snong nong ba mardon portlang kim yo ban thungjor namar don syo inala kila pralut. Dai hangta ba nakaliang jong kinong rep ki ong mentakan ti pinhap mi syakmat. Namar ngi ba jing ki mati terkam jongi kiladon ka case culture ngiladon hapo umpung umiam kilit pet laki jongi khmat ka baar ka bangi wanra ya kata ka mati terkam kelong ngiladon kata ka yo hapo mairung village ka yo nam takin nongrep ka balai kelong ngilayo ya kata ka machine ban teliat yung penyang kumu leman keras citra nala grama pria kemawol kadon hapo umyorong kita ki mati terkam jongi dai hangta ba mensyam senam nongrep uang pinami syakmat dai mapi barat ya kijing jongi ngami syakmat mentah ting nakaliang jonga nga yeng hakani kan ngurim namar PE bag prime minister Modi ong sabka sat sabka bikas ka Modi yung ngan ai ka roy ka par sa bro kinang sunang but claim kani kano kajak benreu kano kaniam lapoi ki scheme jong Modi haman lagi senang claim MLA claim MDC ngiyo ya kata ka scheme haman lagi senang
uang सबका साथ सबका विकास uang सबका विश्वास सबका प्रयास kamu nakaliang de bandon ka jingshnya nakaliang jeng pajba ro hakaju ka poru ban nakaliang jeng pajba ro de bandon ka jing persyang bandra ya kari habamut bandra ya kari bamut ngiro nginde ban kiu sejrang kata ke benta jong prime minister kalong siya ka jigli sunat bakane ka khubor kabangangan sa pensyai hakane ka no phaisngi ko mata kana lejro siya keleng ki pajba nong song jaka umroi konsusi bat syabro hiro ka paj juga beri new trap kai ka bala pelong inga kumwe ni samlarang ba ya ka bangan mi syikmat hakane ka jinge khone kane ka amle ka daw ba ka long ba ngi sibon gi eke gi jinge khamtam mala jer swa ka baide hapo ka umroi konsusi habide ba umroi konsusi kai ka ba la pelong inga ka bangan mi syikmat haka por gi bala dep ngalong tang umuri pajba ngala ka persang mane trai kat bala Hendrai ngalong tang kumuri pajba nganam la male ai ti Hendrai kabron kam yangi ya ka bangin wan second siapo ka Meghalaya Chief Assembly ya ka ba hangte ken nginyo ban tan ban khon ban tainya na ka banta ban yada ya grib ka jemreu bat ban wan ra ru ikino ki roi kapar hapo jong kamroi konstitusi kumang i hangte fitem ka umroi airport kana hapo kamroi konstitusi kadai jong ka central Hendrai haduk menta kate ka umroi kadang long kumtu kumujulang ba hadu menta kami ba ikiu sonoro kisama ki bade bade kami jam hangte ru kimyo Hendrai la i pemban wan ki bro ki bna sabar hangte po ka hangte umroi airport nang ta larang i phai stage by day ba ka ICR hangte ru ka central Hendrai ki pai ba jungi nang po umroi konstitusi ba dikasi kimyo ban rongkam hangte ka ICR Hendrai li i ki bar jelas sudah Hendrai komunang ikmat idon kam kan ye ban pej ekom kita ki aka borok kom ka jidon kam jong ki pai ba natala dingi phai seketika umroi containment karangmen ke bai khot antai ka jeka balawan ki sipai ngili ba ki sipai ki lasang ban kentur put akti ka jeka ka jungi menta ka tu ka put jong ka tika rangmen jong ki sipai kala poi hadu ang te po yo umroi hate ka snong hate jungi te umroi nora Hendrai hadu menta umdan bi kita ki aka borok khoi ki jing sa thampor ki jing sa le don bor ki balanang bun balanang jelai hapo jong ka jai benre ko jungi Hendrai kumbangi i menta hapo umroi konstitusi lese habade bat kiwai ro ki konstitusi ki jingmi jong ki hespa banwan ni ka ban yesu menta hakani kamle kalong sya kumbangi ngi pai ba ngilade ki klik nyang ki klik dokha kita ki bangin susya tit kumar hangno tila dangi ngi sya tit hakita ki hespa lane dak tingka dak ki sebai rupa la dangi sya tit no kai ka ban jai ga rib ka jai ber ko jingi te kane ka message kan le ru sya kite ki pai ba jong ko umroi konstitusi ba ki ban sutho ba yano bakin jet ba yano bakin pej ba haswa bakin nyon eta ka vote namar ka vote ka de hok ka juki ya ka bakin hab ban tap hangte ha polling station juki man ha ki polling station ka vote ka juki ka vote ka koridor Nami kum gotong na parti BJP aku umroi konstitusi amarai i bobon nakalang tam na cukup silang bahani hantai bobon giring norat berapa persen itu norat dia nak kata daw kabangami nak parti BJP kabalawra siya ikiti lutoy wat kadaki ong makaparti balak kumay kapoka umroi konstitusi juni nakalang jong kejingirap nakalang skim bu khair belawan bugun senem ngayo yang mereka ngaruh kami nakalang jong kinongrat along kup silang sem silang nak koilan betul tas khmat nak kita kebahagiaan untuk rak ikrois par nak ta kinongrat itu apo kadong ka konstitusi jong umroi konstitusi akan ni kajian dia itu juga hak ini dipelai di beladet ngayu iba berkhoi kikmen berkhoi kisubha bat kisultanat badiron rekat bat ngah hapok ka parti BJP katau kalong begilayo ai kejing matoy hak ini kisnam khamtam haki por coronavirus COVID-19 along ka por ka bari dagi jikardu bubun gilang haki marba mari bubun gilang rei sultanat bani tu api kalong banakaliang joko parti BJP kepala ai ki kau bala ai ki umbang umbi bala ai ki gas hadu bala kau mudi umbang umbi mudi gas mudi bat hagumun kilang bumla berja kata ini dei nak kata daw kami sekhmat bangi bana kaliang kani sokar kejong di brok sansulam ka khemdani e kejong metoy Hendrai na ka parti na central baik berkhoi bawra na ka parti BJP hapo kejong dalam prime minister Narendra Modi cha ngai ba na kaliang jong ki kinongrap nakalang jong kinong rep namar kumba berapa persen ngalong ati bagi don kinong rep hapo ko umroi konstitusi jong ni na next time ba ondang layo ya ka jingjok bat jingjok kinai be yang ni ka parti balale ha hapo kisem ki por ki balale no bat idon ka komiti ka kerpang bet pe nakalang rep kata ka kisan morcha